Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka sengkino hikai primary ka balatip kum ka all Primary School Teachers Association ka layok man plepat ba ya ka yeng bat ka office rekam jangka kebadan ha kadat nong mensong ya ka benta ka baat jong ka yeng la pledo commissioner and secretary jong ka education department u Vijay Kumar Mantri u belawan ban shim ya ka benta kum kongsan haringkat ke jing don lang u rang ba snong jong ka nong mensong u ba pi warjeri u bela shim ya ka benta kum sembut kongsan hakni ke jing lang ka bala penya jo president u ba Tony Fortstone War la yo ru ya ka jing batai phang ka jing ya lenti jo ka upstar nadu bla seng house nam khat khandai spa propuar ha ka bala batai benya ya ka nie da u general secretary u babu FC Shulai la yo ru ka jing batai ya ka e ka pami ha ka jingwan shimenta ki no hikai ha ka jing khi bla long ha jantar mantar hanong ba Delhi la pen phu pen pheng ya ka ni ka sngi da ka jing rai na ki khna school jong ka Birki Government Lower Primary School